Shubor nakaslem jong Nong Hima. Kilia no Hamas kilayo ban pelat ya kilai ngut kiba Shah Rahbor na Israel ha kasisa jan kum kijing siu kiliang ya kajing pelat ya ki shispa prapulai ngut ki koidi Palestine na ki patok Israel. Ha kakerdan bakhat doe jong kajing kiliang suki-suki hapo kajing te kular jong kajing sange yasiat balapoi Hadien khatsan benai jong kajing herthma jong ke Israel ya ka Gaza. Katkum nagi kerwo ka Al Jazeera TV kila ong bahala IT ya unong France bat Israel u ofa kalderan bat u Yarden bibas u badai unong shongshnong jongga Israel ha ka Red Cross ha ka nong ba Khan Yunis ka badai shathi jong Gaza Strip. Hadien palat shikenta ya ukit zegel u badan artli ki jat benrio jongga Amerika bat Israel la IT no shaki he jongga Red Cross ha ka nong ba Gaza ka badan ha ka benta ba shathi jongga jaka khang. Tang supoi ki laingot ki koidi Israel ha Israel kajing trei kaman palat im ya ki shispa prapu laingot ki koidi Palestine kalas dang ha kasien ka basau kum kanie kajing keliang hapo kajing te kular ban sange thma kabalarung ha ka khat khandai trik ukala lingkot omduna ya ka nyo phulai ngut na kini kinong Palestine kila Shah set patok slem bat Shah set patok baro shi jing im kabos kabaning kong kabalakit Ïaki kinhun jong ki lai phu arngut kinong Palestine na kapatok offer jong ka Israel kalapoi haramala ha West Bank balashakni ha kabala pedang burom meki da ki bahayeng hasem ki bakamen na pedang kitu ki balasha palat ladan uwe u Palestine ubala temen uba klem shim la ai kerteng ubalakit ha ka tuk na ki shispa prapulai ngut kinong Palestine ki bala pelat ha kasisa jan shispa khatwei ngut ki dei ki bala syara ha ki shipai Israel ha Gaza hadien ka nyo terek urisau araja apulai la pelat ki ha Gaza ha kasisa jan ki kentop ya ki hinriu ngut ki bala sya be no da ki Israel ling ba kari Egypt ki pat ba Berlin ki ladap da ka jingkemen kat ba ke bos ki bakit ya ki koidi ki lapoi ha European Hospital ha Khan Yunis ka badan shathe jong ka Gaza Utarik Abu Azum jongka Al Jazeera ubala ai khubor na Khan Yunis ulayathu baka ICRC kalapha artli commission sha European Hospital batsha ka Karim Abu Zalim banpet yaga jinglong jingman jongki koidi kidan kumba 1000 sans paangut ki koidi Palestine ki bala sha set ha ki patok jongka Israel batlai spa shiphongut na ki la set hapo kabaki khot ka administrative detention klem ka hok ban bishar Ubazil Faraj unong petbenya naka Birzet University uloong baka jing pelat ya ki koidi Palestine kampen kut no ya ka jinglong bashir khay baki Palestine ki sha penchitom ha ki patok jongga Israel uloong baki nong Palestine ki sha khenkum ki subhuman ha ki bor sensha jongga Israel ulama ham baka Israel kalala ban kembyang ya ki katu kat ni na ki tu ki bala sha pelat kumbalong ha ka jing sha set ki bala deb